Bei Juliet Swer, nga dei na Laban Parish. Nga wan hangne ban ai sakhi, ïa sha nga la shong sha kyndong shane. Nga ngam sngap, la ka sngap, nga sa wan ha wei sngi, hynrei nga ïohsngew ïa ka ktien jong i Father kam ailad, kam mynsiem, ba nga khie leit shapoh mo, ïa ka sakhi, ba ka kam phylla kaba U Blei u la leh. Te shuwa ba ngan pun ïa ine i khyllung, nga la wan buh novena. Hyndai taïew, nga pyndep ïa kata, nga buh ka jingthmu namar i khun kynthei, namar ïa ngi ba buh lai ngut na. Te ar ngut nga la don lypa ki khun shynrang. Te nga wan shane nga buh jingthmu ban hyndai taïew. Mar shen dep ïa ka jingthmu hi nga phone noh ïa ine i khun. Ynda la dep nga la tip ïa kata ka good news, nga la phone iwei member dei hangne, nga ong nga sngewbha seh pynbuh novena biang ïa nga hyndai sngi namar ine i khun. Nga la phone, ngam pat lah ban wan. Te i la pynbuh biang ma i. Ynda la dep, la dap hynñiew bnai, nga ka kham jynjar ban kham ïaid, nga phone ïa nga kham shitom. Te dap hynñiew bnai nga ong ïa i kpa mo, ïa seh ïa ïalam ïa nga, nga kwah leit ban buh jingduwai mo last shuwa ba ngan kha. Ynda nga la buh jingduwai nga la dep, te shuwa ba ngan leit sha ïew, nga leit buh mass mynstep, te por ba ngan kha, nga ïoh ine i khun kynthei. Mynta i la don san bnai, nga ïaroh ïa U Trai mynta. Ïaroh ïa U Blei. Ïaroh ïa U Blei. Sngewnguh ïa U Blei. Sngewnguh ïa U Blei. Kynmaw ïa u ruh, ba ka ktien jong U Blei ka ong, shuwa ban thaw briew ïa phi nga buh jingmut ïa phi, bad shuwa ban kai ïa phi nga pynkyntang ïa phi. Te kane ka jingngeit ka skhem ka jong phi ka ai mynsiem ïa ngi iwei pa iwei ba ngin nang shaniah tylli tlang ha ka ktien jong U Blei. Namar ngi ngeit skhem, ngi tip skhem, da kito ba la poi, ba phai sha U Blei, U Blei um ju ïehnoh, U Blei um ju kyntait noh.